ngapding subhai pisha ka channel puli khobor sangap sipang ki mat bokong san mentaga sngi halor ka dok masi sniang bat dok kha ngim ong nai thiet chu hanre ki pajba ki de ban husier ong uba prestun yo ka kongres arngut ki em kentup ka kerdan deputy CEM syajid uba penyaj kum UCEM bathamai klem kejing yakun khaddu la yo saya kamet jong kalong kemi ulo o badum ya kaying kinringut ba khlad hariat thiet ding ngam jyllop u heprit khandai snem karta ha kawa treu nabakum sentuj ukurim kalong kemi armet basuba sya penyap udan ha along an penmi kendon thamai ka sarkar halor ki khajna ya ki kali kamai kentuk ki arshaka lap ka KSU ki babun kim bieng ki kot kisla sya be kam arngut ha ka company shna surok bale kensleng ya ki kena kentai menjur ka GHADC ya ka Village and Town Development Council Bill ai jingmut ka Delimitation Commission ban penkha sakawai ka constituency ha West Karbi Anglong ka jingkershan NPP kalong tang ha KHADC ya ka MDA daleleru M ong iba Gabriel ngat hendriungut ringkat ukanja hakti ki pulit ka East Giant Hills ba penyaj watshania thanya ki paralok MDC namar karaibi kampat kut ong uba titos ki khubor ki babnia ngim ong nai thiet chu hanre ki pajba ki deban husier ong uba prestun shillong jiliu arfuterik usembut menteri rang ba ke jilla uba prestun tensong ha kesngi baar ula ong baki pajba ki deban husier habaki bam ya kadok masi kadok sniang bad dok ha ngila debta ya atli kitnat treikam kata katnat dok ha dok penat bat katnat ke koj ke khia la ong ba tensong habajubab sya kilat pathai khobor halor ke jing shim khia ke sarkar ya jinglap formalin haki dok ha ka jingpang at snido ne lumpy skin disease haki masi bat ka jingpang African swine flu ASF haki sniang ulong ru ba na kaliang kite ki artli kitna trikam kidang khmi binia ya kane ga banta bat lapen mi ru ya ki jing pensyai sya ki pajba ba ki dei banlong ki ba husier haba ya dei bat kado masi do sniang bat okha ngim ong ba nai thiet chu ya kini ki jaj do hanrei ngi penmi ya ka jing pensyai pajba ba ki dei ban husier ula ong sakawai padega kubor sya jit uba penyaj kum UCM bathamai klem ka jing yakon shillong jiliu arfuterik UMDC kesok rengkam uba penyaj sing CEM ola sya jit kum Chief Executive Member CEM uba thamai ka East Khasi Hill Autonomous District Council KHADC ya kate lapen da chairman ka KHADC uba lam prang bla klem da don kano ke jing yakon uba penyaj udai UMDC ubala syajit la arsin kenti hakaba ula job haki artli ki election MDC house nem 8000 khat saw bat 8000 khat kendai uba penyaj haki snem balalek ulalong tengkum chairman ka KHADC batru kum deputy CEM na lord kiwe ki kerdan ha KHADC uba penyaj menta unyalam ya ka executive committee ka bathamai ka banlam khmat da ka National People Party NPP harengkat ka jing ya trilang bat ka kongres sakni ka wai padi khubor ulo o badum ya kaying kin ringut bakhlad ha riat thit ding shillong arfuterik jiliu
UMLA barim kamausan ram constituency ubaderu unong aibut ka tanat ka koi kia jong ka sarkar jilla uba HM chang peliang ula penpau ya ka jing susi ka bakrau haba ulo badum ula wan ka ya ka iing ka sem jong ki hindrungut ki minsim briu ki khlad harit thit ding kat ba dang wan pai na kamausan ram kumta ha ka arpeuterik menta ubnai ha ka por chi baje si teng singi ki nong shong shnong jong ka thit ding ki lalap ya ka met jong ka long kmi na ka wei ka chaka ka ba kham riat ka ba don kham sharum sa ka ne ka wei padi ka khubor ngam jyllop u heprit khandai snem karta hawa treu na ba kum sintoj nong po jiliu arpeuterik ha ka wei gijing jia ka bala jia ha ka steps ni baar wei u heprit u badang khandai snem karta uladu no yala ka jong gijing im hadin baulo ngam jyllop hasiliang jong kawa treu ha ka shnong amtola jong ka thain bernihat ka badang de haki benta jong gejela sam kumbala yo lum jing tip layathu ba kani kalajia ha ka por kumba chpeu bejim step kat ba utai u hybrid u bala tip kateng kumu asabul ali lembat ki men kentei bat paralok ki badang ile kai harut katei gawa ban light na ka jing shit kar ang jong gesngi hanrei kendet kansan utai u hybrid ula kum sentuj bat hap sepo gawa kat hadu ba onda du sendan yala ka jong ka jing im ya ka met jong utai u hybrid la yo ban sei no na ka tei gawa ha ka por chipaje e da ki breu jong ka ERT na ka jela asam ha ka jing don ban kat ki pulet na ka thain bernihat sa kani gawai padi khubor ukurim ka longkmi armet ba subasha penyap udon ha along silong jiliu arpeuterik ukurim jong ka longkmi armet ka bala suba sya penyap ha ka khasau terik menta ubnai ya bala tip kerteng kum u tropius nong beri uladon ha along ya kani ka jing ujor la pengat ha ka kendon laispa ar jong ka IPC ukurim ula sya kem bat menta udon ha along judicial custody la ong USP City uba Vivex im ka kendan laispa ar ka dei ka bayadei bat ka jing system na kmenta ka jing penya breu kino ki badan kti ha ka ne ka kam kin sya pen system da ka jing yap ne sya set along shirta jing im bat kin sya dan kuna ru kumjo sakane ko wi padig khubor angat ki ar syaka ki bale menle rapido ka sarkar jilla kan sa penmi kendon thmai halor ki khajna ya ki kali kamai kenthop ya karukom kamai kebathmai da ki arsyaka ka sarkar lengba ka transport kadang pen kre ban penmi ya ka jing pen bana ha ka bayadei bat ki khajna na ka ne permit road tax bat ka bai kali ya ki basyong da ki kali kamai bon bah ki pait ba ki lahap syania ban syong da ki kali arsyaka hanong ba shilong khamtam namar ba jur ka dhengali bat kini ki arsyaka kim dei ki ba la itu kum ki kali kamai bat kim pat siu khajna kham shua ki don ki arsyaka ki ba kamai da ka ba penrung kerteng ha company bat latip kum ka rapido hanrei menta bun ki bam ya shu kum ka rapido bat kila kamai kumto klem permit bat klem siu khajna kumba siu ki taksi bat ki wei ki kali kamai ti mentang ila post bukut jong ganega thup khubor jongi bat subaha ban subscribe like bat share te menta khublei phi baro ngin skendu akwai pade kapor khublei